Kajingdon jogi surok ki baba kat kum kane gajuk jongi ki menta hapo ka jela jongi kumba galong hapo ka dongri boy district liba ka jingwan jong ka surok forlin kalapan suk shibun ki paiba anong lei nangwan lada dei ki banapo ka jela ne wat na shabar ka jela ru kalakan tiuru ya ka yok ka kot ka balapan suk lingba kane ka surok ka balara ru ya ka nam ka burom jong ka jela hi bro wei Henry Habadon kijing maramat ya kini ki surok da ki nongtrei jong ki company ba per ke bla shimwai na ki bor jong kana hai bunsin ki kham ya le torti le klam akor pat pensa teng ya ki jinglum thup ya ki mau na khandau har ka surok ba ki baju ya ju yeng ki pai ba ka bajuan ra ki jing ki pai ba nong le nangwan kumba phila banu i mentaling ba ka ne ka video namar ka jing bemweng par ka jing bem pat pendep pan pensna pan bahano ya ka ne ka jaka ka pasneu kalawan ra jing pan ban ya ki pai ba Khamtam ladradon ki kali ki badu agane ga jaka jong kane ga surok kumbala jia nin gasngi pagawai ka kali turis baju kamai nasilong guwahati kaladu agane ga jaka ladon ga jingdheng kali ka basipor namar ga jingbam long manyai nasiliang namar ga jingdon kini ki siap ki mauria ki blalum agane ga jaka ibat kan jia ayu lada ki kali he kindu agane ga jaka klempep ki paiba anong lei nangwan ki haban mat ya ga jingdheng kali ka babun bun kenta kane kan sakta sibun ki paiba nong lei nangwan kane ga jaka kade ga bodon hamar khap kasnong dulong nar bal umdihar kane ga jaka kade ga jaka ka bajujia baharu kijing accident kha batwa khandau hagi por baslap bat ya kane ga jinglum thup lapan sa menta da ki bun benai ha kane ga jaka ka jingkali kalong la datang ine ibarit omla ban le ye de kan jia ayu la da ki bakham he pat haba upaiba ola da berseu ya ki khajna surok ka kamram joki ka deban pensuk ru ya upai ba ke bayai bayeng lingpa ka ne surok kumta ki body khmi ki deban tha bat weng no bat pendep no ru ya ki jing maramot ha ka ne jaka nang ba ki bai ba nong le nangwan kenom mat jing la ne ki jing jia basusi